pi om day ki jing le jong a day na ka do jong pi la pin thang ya ka man sim jong a ba na jai na pi om day ki jing ba kla jong a day na ka jing it sam la jong pi shawe na nga la pin mong ya ka do nu jong a nga la ida ka do nu bat ka min sim Hindray pila no yang marway tang ka jing pang ka ba sa ka min sim Naj na pi hindray ngam klet kisni bangay it shisha ya pi bangaj ngai hadu khat ne mun ta pi wan ban pan map ngam de uk sel jong pi ngam la shuh ban map ya pi namar kamen sim kala thang palat hajin jar ka min sim tang ban bam jaru ngam skela namar nga perkatang ya pi met bat ski man kas ngi nga motor ba pin wan pai biang shanga hindray ka por kala kela ka jing it kala jahno minta tenga la ise shisha ya pi om day bangam chu it day na mar ngait balat men shwa bat pipin mong iyaka doh nu chonga ngaj nay na pi ngan yai chak mat bat ngan no ya ki jing kin mau baro